Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakanhun, Meghalaya and Greater Shillong Progressive Workers and Street Vendors Association Hakasauterik unai wing arajar khat khandai kalatur puk shaplau jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hala kahla pertashla de kintian penrem yau Chief Executive Member but Executive Member in Charge Trade jong ka KHADC Hagajoko por kani kakanhun kinong de madan kalalek bu da ka dorkhas how CEM jong ka KHADC bandawa ya kibor ka KHADC bakin bat ya ka hukum jong ka yeng bishar High Court of Meghalaya ya ka balatip kum ka status quo order halor ka mokoduma WA number prapunyo jong snem arjar khan reu ka balabtha ba ombit satya banweng lani khta ya kinong de madan kibala de madan nadu shwa jong snem arjar khan reu Hagane ka memorandum ka seng ginong de maran kala kenno baka KHADC kala penken ya katai ka hukum jong ka Meghalaya High Court. Laong ru baka jingsha hukum bagi nong de madan ki ban register hapo ka office jong ka KHADC kalong be ain. Namar ka don ka ain ka bayada ya ki ya ka balatip kum ka Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act Arajar Khatsau. Kani ka kanhon kala dawa ba ka KHADC kadai ban weng nok mardor ya ka hukum bagi nong de madan kidai ban register ban I trading license ya ginong de madan hakapor ka babiang bakan buram ya ka status quo belabatha da ka Meghalaya High Court bat ban buram ya ka ain the Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act Arajar Khatsau Ni reject ro kani ka form ka ba ai kani ka KHADC ka bam don nong rem ha no hanoro bat ka jing wan sam form hakini ki sngi ka bale kani ka KHADC kala penbi jing huri hura palat ya kinong di madan menta yau tau wana bar lengim ya kren rei menta ka jing huri hura ka debet para mangi para khasi para do para snam man la ka sngi ka jing sho jing yadan ka bam sange shu namar ka kur ro bakadon ka kur ka kies ro kadang sange hayeng shari bat ka batai shai bakadon ta ka status quo order ro ba omla banweng yano ro gitu ki baladon lupa shwau ar hajar khan riu lane hau ar hajar khan riu tamata ka KHADC ka jingle kami kawan kami ka jing huri hura janman kasni hado menta kisni hado menta ka step ro nalor kani ka kantile ka dei namta ka bakongsan namta jongi stang arp na ni don por bangin pendap ya ka bay school hayeng hasem ki para ki khon kikti bat bangin ya le risa ya ka Christmas hanre ya kani kum kani ka por nyim yo la su tang bangin shong namar man la kasni kami ka jing huri hura tengi du do iki baro bat nado kasni baningkong bangya yang hado mentaro tang hapo be kanong remba pentrei kam shwa ya ka an jong ka Central Act halor kinong di madan kandon ka system kandon ka proses kan ya kat kum ka an ka kinle kin thau ya kata ka TVC kin ba kindon kita kinong mi khmat na kinong di maran ro 100% ter kindon sekiwe ki NGOs kindon sekiwe ki nong trekam sarkar hangta kin sa issue license ki nong di maran kinle ya ka survey kataru ka institute survey mano ba shong bat hano bamla ban shong kita ki jakaru ba ki di bandon kan hano ka jaka bala ban vending hano no vending jing shali umdon hokhira mano maro ban ai jaka ya noy no kan ban padon ta ka an umdon hokti ni balaya im da kisnam tay ni sofu ni khamtip ha mangi tay bangi fis haya kasngi ya uslap baman kasngi hang tay tang kadaya kan bangi satip amla ban long formur kumni bat ngi yang betang ha kata kanong rem baya ka form bangi reject ben pentre kam shwa ya ka an jong ka Central Act lor kinong di madan ya ki iki bar khat kum sabek do kalong community bakil kum I form ka shu ai form katari ki badan dukan ne bam don dukan ru ki shu ai ki be won na yo ki omang ayo form ga de benyo ka jaka kami huri hura de tang na ka daw ka tahi bali bakla ayo form ka jaka kim don hanre ka nga ong mo haba kim don ka jaka bli fishem ka form tinang tap de ki ong bang la de bon chim district council ai jaka yang yang tai ti menta gitu ki belarim ki belashong hang tu ti ki mai para makin mar ki barak mai ki wanti menu beri mencaban beng menta ka jingle akom ne kawan kasih para kasih rai snam kasih para kasih yami kita si tensang mal kasih yamai ya mal kasih nalor kan basang do ba hadu kat mentar pat sange ka jingi yamai ka jingi kini ka jaka ka bla isir kai what ya kata ka trading license rundai ningkong kin happen trade kam ya ka an halor ka kinong di madan ban batay banya kadi bendan ta ka happe ya ta holding capacity happe ta ka survey ban manu sisa badi ba song madan ngla pen trade kam ya kata ka an
Kibi ki an ki bahak bot le si kindang don su. Komentar ki badi jingbam mo. Kidon ki an halor ka food safety Ingin percaya kita na maghapot hap ban biang hap ban bit na bon ki liang. Ti kumju ka trading license ro lada ki de ki non tribal hawker ki hapan bot kata what ya kaseng lilai shwa bakin keren ki HDC la keren kaseng ya kata. Ba hadin bala ale ka survey bala ayo ka license ka hawking ki hapan don ro ka trading license lada ki de ki non tribal. Andre ka jing ai kata ka trading license ro kade ban long ka bakoi ka basai kam de ban de ka source of corruption and harassment but ka hap long in a time bound manner. Himla ban su ong one shim form and then tidak asu thu hi lada kam don ka bakoi ka basai na basdang nei kan su debet ka kalat ban yo mishna pisa pada kata ka seng kam non pediang la dalile ru ki nong di madan na basdang ki pan ka an de maki ba ong to ya penbet kat kum ka an ki khlam le bi an ki kham ong bangin song kat bamon ngin le kat bamon ki ong ai da ka an nama ba da ka don ka an de ki mun don bri ki ba la ban sim kabu komentar ha ko kaliang ki don ki bri nang ni na district council ki ba sim kabu ki ba don ha ka jing balien tang ban pun kul marsh no na do macam sa ki kam juki ki debit ban pun kul marsh nong ban penia surut bri bat menta ka kan tiru ya kan ni kim pe phang kim smooth thu ba ka don ka ta ka an kim pe phang kum no ban pen bet ru ndai ki shukwa ban penia surut